Hashwa ka jingïakhun kaba la ap khmih lynti bha hapdeng u Lionel Messi bad u Lamine Yamal, u Messi u la kren da ka jingïaroh kaba khraw shaphang une u samla napoh ka ri Spain. Ka jingkren jong u ka la pynsngewtynnat ïa ki paidbah ruh ïeit football ha kylleng ka pyrthei, namar u la pynpaw ba u Lamine Yamal u dei uta u samla uba u ngeit eh ba un sa long uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ki snem ki ban sa wan. U Messi u la ong kumne, ki don shibun eh ki pateng ba thymmai kiba don sap bad kiba dang don bun ki snem hashwa jong ki. Hynrei lada nga hap ban jied tang uwei namar ka arta jong u, kaei kaba u la leh haduh mynta bad ka lawei kaba u lah ban don, ngan jied ïa u Lamine Yamal, ym don jingartatien satia, ha nga u dei uba bha tam. Kumta kane ka jingkren jong u Messi kam dei tang ka jingïaroh kaba paidbah, ka dei ruh ka jingithuh ba u Lamine Yamal u la pyni ïa ka sap kaba kyrpang jong u naduh ba u dang rit. Ha ka arta kaba dang duna bha u la rung sha ka kynhun kaba nyngkong jong ka Barcelona bad ruh sha ka kynhun ri jong ka Spain. U la ïarap ïa ka ri Spain ban jop ïa ka UEFA Euro bad u la pyni ïa ka jingïalehkai kaba la pynkyndit ïa ka pyrthei. U Messi u la ong ruh, haba u peit ïa ka jingïalehkai jong u Lamine Yamal ka pynkynmaw ïa u ïalade ha ki por ba u dang sdang ïalehkai. Kane ka jingïanujor ka long kaba khraw bha namar u Messi hi u la sdang na ka akademi ba pawnam jong ka Barcelona, kata ka La Masia. U Lamine Yamal ruh u san ha kajuh ka akademi bad bud ïa kajuh ka lynti kaba u Messi u ïaid. Ka bynta kaba pynlong ïa kane ka jingïathuhkhana kaba kyrpang ka dei kawei ka dur kaba la kylla long viral ha ka pyrthei ha u snem 2007. Ka jingïatreilang ba la pynlong da ka UNICEF bad kot khubor Diario Sport ka la ailad ïa ki longïing ban jop ïa ka jingïakhalai. Ka khusnam ka long ban shim dur bad uwei na ki rangïalehkai jong ka Barcelona. Ka longïing jong u Lamine Yamal ka la jop ïa kata ka lucky draw. Ha kata ka por u Lamine Yamal u dang dei tang u khyllung uba dang rit bha. U rangïalehkai uba la wan ban shim dur bad u ym dei mano mano ruh, hynrei u dei u Lionel Messi uba dang 20 snem ka arta ha kata ka por. Ha ki dur kiba la paw paidbah bha hadien, la ïohi ïa u Messi uba bat ïa u khyllung u Lamine Yamal bad u dang ïarap ban pynsum ïa u. Ym don mano mano ruh uba lah ban mutdur ba uta u khyllung un sa kylla long uwei na ki rangïalehkai uba pawnam tam ha ka pyrthei ha kane ka juk kaba mynta. Ka jingïaid lynti jong u Lamine Yamal naduh ba u la rung sha ka kynhun ba nyngkong jong ka Barcelona, u Lamine Yamal u la pyni ba u dei u rangïalehkai uba kyrpang. Ka jingmareh jong u, ka rukom dribble, ka jingstad ban thaw kabu bad ka jingshlur ban ïakhun pyrshah ïa ki nongap dien ka la pynlong ïa kiba bun ban nujor ïa u bad u Messi. Hynrei wat la katta ruh kiba bun ki riewstad football ki ong ba u Lamine Yamal ym dei ban sngewkhia halor ka jingïanujor, u dei ban thaw ïa la ka jong ka history bad ban ïaid ha ka lynti kaba dei. Ka jingïaid lynti jong u Messi, u Lionel Messi u la long uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ka history jong ka football. U la jop bun tylli ki Ballon d'Or, bun sien u la rah ïa ka UEFA Champions League bad ka Barcelona. Bad ha u snem 2022 u la ïalam ïa ka Argentina ban rah ïa ka FIFA World Cup. Kane ka jingjop ka la pynlong ïa kiba bun ban khot ïa u kum uta u GOAT lane u greatest of all time. Ka jingïakynduh jong ki ar pateng mynta hadien jan 20 tylli ki snem naduh kata ka dur ba pawnam, u Messi bad u Lamine Yamal ki la poi ha ka por ban ïakhun lang ha kajuh ka rynsan. Ka jingïakynduh jong ki kam dei tang ka jingïalehkai football, hynrei ka dei ruh ka jingïasoh jong ki ar pateng, u nongïalehkai uba la thaw history bad u samla uba dang sdang ban thaw ïa la ka jong ka history. Kumta ki paidbah mynta ha kylleng ka pyrthei ki dang ap khmih lynti ïa kane ka jingïakynduh, namar ka pynkynmaw ïa ka jingïaid lynti jong ka por bad ka jingbteng jong ka sap na kawei pat ka pateng sha kawei pat. Wat la ym don uba lah ban ong lypa ba u Lamine Yamal un poi ha ka kyrdan kum u Lionel Messi, hynrei kawei ka jinglong kaba shisha ka long ba ka jingïaroh kaba mih na u Lionel Messi hi ka dei ka burom kaba khraw tam ïa uno uno u samla nongïalehkai. Namar na u khyllung uba la shah bat ha ki kti jong u Messi ha u snem 2027 haduh u rangïalehkai uba mynta ka pyrthei baroh kawei ka peit da ka jingkmen. Kumta ka jingïaid lynti jong u Lamine Yamal ka long ka khana kaba pyni ba ka jingmih paidbah na kaba rit ruh ka lah ban pynkylla long ka history kaba khraw tam. Ka long shisha ka jingïathuhkhana kaba pyni ba ka football kam dei tang shaphang ka jingjop bad ka jingshah rem, hynrei ka dei ruh shaphang ka jingïoh mynsiem, ka jingbteng jong ki pateng bad ka jingthaw history kaba thymmai ha ka pyrthei. Ka jingïalehkai final jong ka FIFA World Cup 2026 kan long hapdeng ka ri Argentina bad ka ri Spain. Kane ka jingïalehkai kaba khraw tam ha ka pyrthei football kan long ha ka MetLife Stadium kaba ka FIFA ka khot kyrteng ha kane ka lympung kum ka New York New Jersey Stadium kaba don ha East Rutherford, New Jersey, hajan nongbah New York hapoh United States. Ka final kan long ha ka Sunday, 19 tarik u Naitung jong mynta u snem 2026, katkum ka por jong ka America. Hynrei ha India ka jingïalehkai kan sa sdang ha ka 12 baje 30 mynstep jong ka Monday, 20 tarik u Naitung jong mynta u snem 2026. Kumta ki paidbah nongkyrshan football ha kylleng ka pyrthei ki la ap khmih lynti bha ïa kane ka jingïalehkai kaba la khmih lynti ba kan sa long kaba itynnad tam bad ka jingïakhun kaba tyngeh. Ka Argentina ka wan sha ka final kum ka ri kaba bat ïa ka nam World Cup champion bad ruh ka Copa America Champions. Ha ka liang ka Spain pat ka dei ka ri kaba bat ïa ka nam European Champions hadien ba ka la jop ïa ka UEFA Euro. Kumta ka jingïalehkai final kan long hapdeng ar tylli ki kynhun kiba khlaiñ tam ha ka pyrthei. Kawei na ki daw kaba pynlong ïa kane ka final kaba kyrpang ka long namar ka jingïakynduh hapdeng u Lionel Messi uba la shah ñiew kum uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ka history jong ka football bad u Lamine Yamal, u samla uba dang khynnah hynrei uba la paw kum uwei na ki khlur uba kiew stet tam ha ka pyrthei football. Namar kata bun ki paidbah ki khot ïa kane kum ka jingïakynduh ha ka pateng kaba la thaw history bad ka pateng kaban sa wanrah ïa ka jingïaleh ha ki snem kiban sa wan. Bad la khmih lynti ruh ba ka MetLife Stadium kan dap da ki phew hajar ngut ki nongpeitkai kiban wan na kylleng ka pyrthei, katba da ki phew spah million ngut ki paidbah kin peit ïa kane ka jingïalehkai lyngba ki television bad ki lad pathai khubor. Ka jingkylli kaba heh mynta ka long, hato ka Argentina kan lah ban bat biang ïa ka nam World Champion lane ka Spain kan rah ïa ka World Cup kaba ar ha ka history jong ka? Bad ka jubab ruh yn sa tip tang hadien ba la kut ka jingïalehkai final ha ka 19 tarik u Naitung jong mynta u snem 2027. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei kiban sa wan kiba man ka por.